Kaei kata? Shapoh da ka duriaw. Sha jrong pat u thah. Te kata ka jingkylli kaba suk bha, lada lah ka mut ngan ai 30 tyngka. To, pyrkhat mynta. Shapoh duriaw. Shapoh ka duriaw. Sha jrong u thah. Mo. Te ngam ai clue re ha bynda kata kata ïoh tip noh. Te ngan shu ong tang kumta la biang hi. Tala tala kon. Te ngan ai por hi 20 second ta. Shapoh ka duriaw sha jrong u thah. Wei. Aha. Ar, da shi hi nga la ong beit. Lai. 20 second ma. Saw. San. Hynriew. Wut, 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 wut. Hynñiew. Phra. Khyndai. 10. Ngan shu ai clue khyndiat mo. Te kata ka duriaw kam long shnguid. Kam long green again. Shu ai nuksa khynta khyndiat. 11. Shnguid ka duriaw. Sha jrong u thah. 12. 13. Wala chapai. 14. 15. Um saban. Ka um saban. 16. Uta u thah wa plie bha. Nga ai clue nangta mo. Wa tang ktir ruh pynkoh lait bha. 17. 18. Wut, wut, 30 shano. 19. Kaba shu ai nuksa nga, kaba i shu pynkam he. Pynkam he. Man ka por. Pynkam shu. Shapoh ka duriaw ba long shnguid. Sha jrong u thah, Wednesday. Ta. 20. Kring. La kut ma. Kynñiaw. La kut. Ïathuh ne ïathuh. Khreh bam chi ai sha ni thied kata. Pynliang. Ni pynliang da duriaw. Sa. Sa na phi duriaw. Te long te pynliang shapoh long ka duriaw niam. Ba long shnguid sha jrong u thah. Ka jingkitip long ka wan pynbandur mynta thoi chi re bom. Nga ong na kata phi te na thoi kata. Ka duriaw pynlong, apa ta kan. Ka ju hai da. Da shu ïathuh kata, da shu ïathuh pat ha bynda. Ha bynda shu exact kata phi la tip na hai. Kata ka long, kata ka long ta ka jingkitip. Ta. Kane kawei pat. Kane kaba suk bha. Mo. Te ha ka por mynsngi sap sap tei. Tang la miet, la long khuid. Kata kaba suk bha. Sainar niam. To, la shi shi mam i to. Tapi te kata la. La ïoh la ïoh la. Si. Kata ïoh la ïoh te pai ba. Ta kan. Chale. Pai ba la mi. No. La ïoh ka. Shim, shim, shim. Shim. To. Te. So kaba lai pat. To. Kane ka jingkitip kaba lai mo. Kaei kata. Mo. Uta sia shi shipai. Lane ruh la wah mo shipai. Ha ka por mynsngi. Ka mut shu ong noh tang shu mar ïa ki thi uta shi shipai. Ïa la thma beit. Ruh shi sngi. Sngi kane ka por ka por. Thrum shi thrum, tham tham leh thma beit. Spy. Tang la miet pat la sangeh. Kumta beit pat hei. Tang la khie hei. La sdang ban ïaleh thma. Uta shi spy. Khatar la niang, khatar la wah uta shi spy. To, kaei kata? Ka la miet. Ah, shi ka la. Chini. La lut kñia ba kñia. Shi ka la miet. Tang la khie step, tak tak tram tram. La miet sangeh. Ani. Soalai pun ka. Siokai. Shi, shup, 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 shup. To, to. Te, to. Ta ïoh ma shisien. Te. Te, mynta ai ma 50 te. La 100, tang ba don ba, ai la 30. Te. Te, ka jingkitip kaba lai. Ka jingkitip kaba lai. To. Kane ka jingkitip kaba lai. Oh, ba saw mo? Ha. Kane ka jingkitip kaba saw. Kata ruh kaba suk. Ba suk bha kata. Kaei kata? Oh, ïa, sir kaei kata. Don kata kawei kali. Tang ba. Kata kawei kali, ka lah ban leh ar tylli surok. Shin. Ani. Shin, eh? Shin. Shin, shin, ba, ba, shin, la. Shin, lai sa. Duk. Duk. Kali. Kumno kumta? Duk. Duk. 30, 30, 90. Eh, duk wei. To. Kynjoh shuwa. Te to, mynta la poi sha ka jingkitip kaba last mo. Ta shu kane kawei. Nga. Alut money. Te. Kaei kata? Kata ruh kaba suk bha. Kat ding im ka mut. Kwah ruh peit ïa ruh. Kham ngam beit khmat. Nda la ïa pan. Sayur. Shena. Kumno mo ïa ruh la chibah ruh dai. La ïoh te. Sejak pada. Chali. Di shisha sayur kin. Kin im ta ka mut phapai la. Di kham ngi bait. Da la ïa, tu sayur la pait ïa. La pait khmat. Correct ta. Alut money. Shem, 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 shem. Apa ta? Pas tang ïa to. Te. Te paralok paralok, ngin sa ïa kynduh pat ha kawei ka video. Te mynta ka miet. Te ngan pynkut noh shuwa. Te ngan sa join pat next video. Te mynta kine arngut ki la ïoh mar. Kano? Mar bravo be. To. To pher kata. Te sngewtynnat hi ba ïoh kumne, te dang ïoh ri rta ka mut. Da leit sha ïing ruh leit tyrkhong. Te mynta la ïoh kumne da leit sha ïing la ïoh ban thied dud lane ki bam racha la ïoh thied racha. Kiba dih sha ruti, dih sha longpop singkara la ïoh thied. Te to sngewtynnat hi nga ruh ba ïoh ni se. Te khublei shibun. Te paralok ngin sa ïa kynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.